Ka Mawhati constituency ka dang donkam shibun ki kam pynroi kiba dang sahteng ban pyndep da u MLA ka Mawhati u Bah Dasakhiatbha Lamare. Kumta lada ki paidbah ki angnud ba kine ki kam pynroi kiba dang hap ban pynurlong ha kine ki san snem ban wan biang, ki dei ban ai ka jingkyrshan bad ka jingïeit ban pynjop ïa u kyrtong ka NPP ha kane ka election MLA 2023. La ong u Bah Shemphang Lyngdoh, kyrtong ka NPP na Mawhati, haba kren paidbah ha ka jingïalang kaba la tip kum ka mini rally jong ka party NPP kaba la long ha ka shnong Mawlasnai. U la ong ruh ba kane ka dong ka thaiñ Mawhati ka la nang kham ïoh mynsiem lyngba ki kam babha bad ki jinglen lade jong u MLA kane ka constituency, wat hadien ka jingshah ïehnoh beit mynta da ki phew snem. Hynrei naduh u snem 2018 ter ter, kata hapoh san snem, u MLA u la lah ban wanrah shibun ki jingkylla ha ka roi ka par, ka pule puthi bad wat ha ka koit ka khiah. Nga la kren ha ki ar ba lai tylli ki shnong, nga ong ba nga la thait ban sdien bos. Nga la thait ka rta jong nga ba la tymmen. Ruh ngam pat ïoh wat shisien ruh ban shong hapoh seat jong ka bos. Shu sdien beit. Bad mynta la lait sa ki thied ki jrau. Dei na kata ka daw nga mih noh na ka party UDP. Nga dei u nongkren uba lyngkot tam ha kane ka jingïalang tharai. Nga ngeit ba tang katta phi la dei ban sngewthuh. I Doktor Ampareen i dei i briew iba nang iba stad doktor. Nga kynmaw phi ruh phi dei UDP ha kaba nyngkong tam ba phi mih sha ka thaiñ pyrthei. Tang namar i bor kynthei, im don bor, im lah ban sdien, i mih na wut wut. Dei ne em paidbah? Na kata ka daw ma phi ruh to ngeit khlem artatien, phi ruh phin sa sngewkhlaiñ kumba sngewkhlaiñ ma ngi. Nga tharai ba baroh kiba kwah suda ban ïoh ban shong, lada dei ha ka bos, lada dei ha kano kano ka kali, baroh ngi kwah ban shu shong, ym ban shu sdien. Dei ne em? Te to kata ka dei bad ka jingmih jong nga na ka UDP. Mynta ngan kren, nga kwah ban pynrap tok ha kaba dei bad u pud u sam, khamtam ha kaba dei bad ka jylla ba ïeit ka jong ngi. Lada phi kylli, naduh uno u snem ngi ïoh ïa ka jylla Meghalaya, ki Congress kiba ha khmat ha khmat kiban jubab naduh uta u snem. Bad mano ba pynïoh ïa ka state jylla Meghalaya, ki Congress ki ong ma ngi. Dei ne em? Kin kam beit ba dei ma ki ba pynïoh ïa u pud u sam. Nga ïakynduh na ka por sha ka por bad ki nongïalam Congress. Nga ong ba dei pat ïa ka jylla pynïoh ka Congress, lada ong ba pynïoh kiwei ki party ki sngewrem. Lada phi ong ba pynïoh ma ki, ki kmen bha. Bad nga ong pat ha kaba dei bad u pud u sam, balei phim pynbeit? Ki jubab da kumwei, beit kito ki tymmen kiba mynshuwa. Beit palat kito ki tymmen ba mynshuwa. Ki khlem pyni, ki khlem pynbeit ïa u pud u sam. Ki kynnoh ba beit ki tymmen. Lada dei pat mano ba ong ba, mano ba ai ïa ka jylla, ki kam ba dei ma ki kiba ai ïa ka.